Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kinongelam bat kidikot jongka North Eastern Region Domestic Workers Movement Meghalaya Region mentaka sengi palai jongka khatnyo trik ubana jileo arajar arpuai kila pendong daga jingra plakat ha IGP point kebadan hajan ke office jongka main secretariat kum shibenta ban penpau ya kajing persya halor kajing bom pentrekam jongka sarkar jilla ya ka hok jong ginong treyeng breu. Ke advocacy coordinator ke kong wan penhun Carson Teo ha ke jingya keren bat ke Batesi TV kalaya tho kum bakalong menta ke sarkar jilla kamshim la shimkhia ban wanra yaki ain ki ban yada ya ka hok jong kinong tre yeng breu kalaya tho ru ba kane ke kenhon kala dep pensngo ya kane ka mat jingdawa sha ke sarkar jilla menta la khat pras nam kenti hanrai hadu menta ke sarkar kamshim la sha skor setia ya kane ke jingdawa jong kinong tre yeng breu Shushu kalai thoru ba ka movement kala pha ru de jing tho ban pensngo ye kani ka mat jing dawa sha ka office jong menteri rang ba do kari Narendra Modi bat kum juru sha UMP jong ka Raja Sabha Dr WR Kharlukhi bat sha ka MP jong ka Lok Sabha ka agatha ki sangma bakin bodin bat ban shimkhia lem halor kani ka jing dawa jong ki nong tre yeng breu ngalayo re yakran nang ba ka phone bat i Dr W Kharlukhi ibadai i MP jong ka Raja Sabha ngalayo yakran lu bagi Madam Agatha Sangma ibadai MP jong ka Lok Sabha te kini kila pha ba ngin pha kita ki dor khas jongi lengba ka office ka jong Chief Minister bakin sapun ko yaki tingila de bon ai kita ki dor khas menta kasi ha kakti jong iba Daniel Khariam ibadai PS jong i sapam sangma ila kular hidu namar bala sisi ki ong kinne chatura te kini ki dor khas kin ko yaki jong kini ki nong mi khat jong i te kadon sakoi ka dor khas ka ba ngidang mut bangin pha ka registered post shaka office ka jong menteri rang badu jong kari ka jong ibu ya ka jing dawa uli usnam arhajar apuwai de usnam ubangi rakhi artat ya ka jing dap shipho usnam ka jing yo ka jongi ya ka convention shispa prapokundai kata ka convention ka balapas da ka ILO na ka bentaki brio batreying brio te House nam 8000 khatway kani ka history ka bakhandiat lesi ka ngan share bati ka sarkar India kala support kani ka convention hapo United Nations but lawan ra kani ka convention na ka bentaki brio batreying brio ikmi lanti haba ka sarkar India ka support kani ka convention ka karshan kani ka convention House nam 8000 khatway hapo United Nations kamdai ban pen i tang hapo United Nations bang karshan ki brio batreying brio Ndai kadai ban pen i wat hadu hari la jong ru ba kata gajing kershan jong ki kalong practical kadai ka bashisha wanra kita ki ai ki kendon na kata kata ibu ikimat jing dawa ba ka sarkar kan ratify la ni kan pentre kamno ya ka ILO convention 189 nang ta padeng ibu ya kimat jing dawa ba katkum ka kendon bala pelaj da ka Supreme Court ma ka yim bishar bakri do ba kadai bandon ka compulsory registration ni ki domestic worker bat ban ai ru ya ki ID card ya ka bakani ka order lapha shaki state government baro ban le tingi kmi nanti ba sarkar Meghalaya jong ikan le ya ka taru ya ka ka badon kam katkum malam tha da ka Supreme Court ti ni penpau ru ya ka mat jing dawa ka bahmat ba ka state government kadai ban shimkia ban constitute la ni ban shnano ya kata ka domestic workers welfare board ka ban pen na ka banta kili ki paulak ki domestic workers ki basong hane po ka jilla ka jongi te ni dawar rahmat ka sarkar kan fix no ya kata ka dor bela ka dor trai ka jongi ni ki brio namar ba ki ka dor trai ka jongi domestic workers ka shong katkum hakamon ka jing ai sobha ki jong ki trai ki don le se ki trai ki basong bu ki ong ba ki trai ki event ye ki Kidan kita lagi masuk tu bawa dapat dengan kita kelam lada ki ongi ki buat bantrai ru ki ay kata kajing siap. Ndai ngimla pada bandong ba salon sar ki long gunta. Ki bun pada kishim kabu hiru ki ong ba kadon kita kelam sange no. Sisin ba kitin sange kamu kadon ka isu jong kajing du kam sendan. Kim sha shu sendan banwane ki. Ma ti haba ki du kam ka bumut ka pisar ki du kajing yo ki du. Ti ka sarkar ka di ban shim kia ban pek ba
Hapakala pendung ya ki hapok kathok jang ka minimum wage act. Penbiang no ya kata ka dor treiru na ka benta jong ki kumbale ki state ki bai pati jaka. Kadai ka kamram ka jong ki ngim ko aban ong bangi penbor ka sorkar. Ka sorkar ka di ban suthu ela ka jong ka kamram na ka benta ki nong chong snong. Ban pek nak benta ka security, ban pek nak benta ka jingeda ka jong ki. Ban pek baki di ki brio ki ba shonga ka snong jong ki kinum yak ngan. Ban pek baki di ki brio khamtam ka kum kali ka por kinum yak ndo ji hai. Lada ka sorkar kan din dala simkhian da man thua ban snai ki an ki ba kerpang ka bayadai ba kum ban ajing ya dai ki brio ki ba belang ngamjin da tharai ba ki brio la sikin da sim jing ya ni kan ni hadu mentahi hapo ka seng ga jongi ni dan kumanyo hajar ngot ki workers ki nong trai ki bela register hapo pat ka seng jongi te tang ba shulong no ba kan di ka lockdown ka don kumni te kam long possible ka nyangi bangi ngin organize bangin mobilize kita ki crowd kumangi jule mana usnam te hendai kum kadak pada ka bangi ngin pen i ba ngin yang baik bangin dawai ka hok ka jongi ni thot ka tu ka di ngot ki long kami ki domestic workers hakani ka jaka ngidon ko ka protest ngin don biasa ko ka protest sibat janmiat hamadan thing te hakaba kinni yang ki domestic workers bandra dangi gini limat jin dawa lesi kani kadi banlong ka kubor om tang ya kita ki basyong hakasuki ba di ban pek ban snai kita ki an ki kendon mo ndai kadi banlong ru ka kubor ki pai ba ki don ki domestic workers tani ki don kita ki nong triyeng ki balik sila da ka imlang salang kampat itu lari kampuak ban kran sipang jongki ru ki ban yu asgo ba kini ki long kumi ki ba buan hi ki em da ka ba kilek bela na ko ka yeng syakawai pa ka yeng ban besar ban betia ela ki chuan ban pendap ban biang ela ka yeng kesan lengda ka jingban jong nu pandemic yang nu coronavirus cibabuan ba kinang bela ki jongi la do na ya ka jing trai ki jongki ki dan na preng jongki ki ba trai hindri yo ye mensua ndai menta na kadal jong ka jingban jong nu pandemic ila hab ban trai na stang sieng argien dalada kani kawan ja kamut kamai kaji jongi ka lakta bak kunjuru ka bai ban ka bai di kala duna kum ko wei ka jingkor ka jongi na ka government kalong ba kin ni lam na benta ki jongi kada mangi kinang train penduk jing sono ngin khai mat la dang ngin khai mat sa government da ka ka ba menta ni dawa na ka sarkar kalong sa batin ai ka ti ka man ti ka yang ka jongi na benta jongi kinang belayeng breu khantam kinong balahi baro ki badan hako ka ne ka sar silong ka bai penduk kini kini jing but babon hi na preng ki jongi la do ya ka kan ka jongi jing sangi la ya karen menen hapo ka media ka badan ka manle ki ka government hi kan haban pek dan ni ka baki ki dei bande namani kumbas ong na hinam la ban penbor ya ki ndai ki dei ba maki kin pek ni nama ha pakor badan kan maki ki dan kam yang ni mentan dala dan kam samangi ni haban thai ka ma sati dakum na kulo ki dei ban penong an na ne ban ra no ya kata ka social security board na benda ka jongi kanang ta kana ka welfare board hi ka bangi mentahi ni dawana ka government kembang ila ya keren men hakini kisnam balada bat kadai danglong MP iba bensan pala ila kular ba iom ba bin ra ya kani ka isu sakmat ma ban keren dah hadu mentaru kani tempat dong ani